Khublei phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Mynta ka sngi ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ban shet egg fried rice. Ban shet ïa ka fried rice ki jingdonkam ki long ka ja ba la dep shet lypa. Nangta lai tylli ka pylleng. Nangta uwei u piat ba ot heh kumne. Nangta u kubi ba la ot rit kumne. Nangta de uwei u kajor ba la dep ot rit kumne. Nangta ruh uwei u sohmynken shet jhur. Nangta bad u presbin. Nangta de u rynsun, u sying bad u sohmynken. Hadien nangta ngin sa pynkhluit ïa ka rai bad ngin sa ai umphniang khyndiat. Hadien ba ka la khluit ka umphniang ngin sa thep ïa ka pylleng. Ha ka por ba phi king ïa ka pylleng sa ber lang bad ka mluh khyndiat. Te hadien kumba 30 second ei ei ngin sa king pynpra da ka siang kumne. Ha kane ka jingshet ngan ym pyndonkam than kito ki jingber. Namar bun kiba ïa comment kiba ong ba jynjar ban ïoh ïa ki jingdonkam. Te hadien kumba 1 minit ei ei ngin sa pyllait noh ha kawei ka bowl. Nangta de ngin sa ai umphniang biang ha kane ka juh ka rai. Hadien ba ka la khluit bha ka umphniang ngin sa thep ïa u rynsun bad ïa u sying. Nangta ngin sa king kumba 30 second ei ei. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa u sohmynken ba la dep ot rit kumne. Nangta sa king malu mala. Da phi la ïohi ba la kham saw u rynsun ngin sa thep sa ïa u piat. Nangta de ngin sa king bad ngin sa shet kumba 30 second ei ei. Ngin ym dei ban shet slem than. Hadien nangta ngin sa thep lut ïa kito ki jhur kiba ngi la dep ot rit lypa. Nangta de ngin sa ber lang ïa ka mluh, u shynrai bad u dhania powder khyndiat. Ïa ka ja phi lah ban pyndonkam da kato kaba phi la dep shet lypa mynmiet, kato kaba phim lah ban bam lut mynmiet. Phin ym donkam ban shet da kaba thymmai. Hadien ba ngi la dep thep lut ïa kito baroh, nangta pat ngin sa king bha kumne. Nangta ngin sa shet kumba 1 minit ei ei. Hadien ba la dep dap 1 minit, nangta pat ngin sa thep sa ïa ka ja. Hashwa ba phin thep ïa ka ja phi dei ban pynpra bha shuwa, khnang ba kan ym lang tylli. Hadien nangta ngin sa king bha kumne. Lada phi i jynjar ban shet ha ka rai pon kumne phi lah ban pyndonkam da ka rai ba heh lane kino kino ki khiew kiba long ban shet. Hadien ba ngi la dep king bha kumne mynta pat ngin sa thep sa ïa kato ka pylleng kaba ngi la dep sdih lypa mynne. Hadien nangta ngin sa king bha biang sa shisien kumne. Kito ki paralok kiba don ïa ka soya sauce, ka vinegar, bad ruh kito ki chicken broth powder ei ei phi lah ban ber lang. Kito ki bym don pat phi lah ban shet tang kumne ruh ka la bang palat. Bad nangta ngin sa shet kumba 2 minit ei ei. Hadien ba la dap 2 minit ngin sa ber lang ïa u sla dhania khyndiat. Nangta de ngin sa king bha biang sa shisien kumne. Lada phi don u sla piat ruh phi lah ban ot rit sa ber lang na jrong. Te tang kumto hi ka egg fried rice kaba bang bad kaba suk bha ka la long. Lada phi ïa sngewtynnat sngewbha ban ïa like, ïa share bad ruh ban ïa subscribe. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ki video kiban sa wan.